Shim ka number lais pa sau pulai. Lais pa sau pulai. Sing bad kadui tara Turoy ay kan sawa Why you try ching why bottom mine Turoy tam ya kan lang kat yan Why you try ching why bottom mine Turoy hallelujah Haka katang ukpa pada kon pada mensem bakot. Amen. Amen. Kajing jong utrai Jesus Christ bat kajing jong ublay lembat kajing selog jong mensem bakot kindan rengkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ menta kesngi ngirakhe ya kesngi buram jong kaying kasam jong Joseph Kamaria bat jong Jisu kaing kasem Nasrat ke bakoj hakane kasngi ngin pusan ngin pej ngin khme yala ka jong kiing kesem ke jungi hato kiing kesem ke jungi ngidon na em kita ke jinglong jong kaing kasem Nasrat bonsin ngi lalandet ngi lapan khen yaki ang ke jong blay bad ngila buj ngai ya kaying kasem gajungi na kita gijunglong khut gijunglong soti jong gijung khot gijung blay katkum kata kaying kasem Nasrat den mata kadaw ha kane khlemat habang iwan banterwa ya kane kamas ke bakhut token ngin pedang yala de bangilong ki bro ki beduna bangilong ki bro ki bapop ngila pet ngai no blay batkum juru ngila pendu no ya kane gijunglong khut gijunglong soti jong kaying kesem gejungi tekum ta ha kan khlamat ngindem ngungon ka khli gejungi hakjat kading pna jung kres ngin pen bab nau kres nak banta kipop kisang kilat kilet kitam giduna gejungi khnang ba manga mapi ngin long kita bro kiba bidor bantrwa ya kane gejung maya nga phla hauble badan bor baro Pada pi kohamen kopara bangalale pop shibun da gajing perkhat da kiktin da kikam da gajing leklet Da kajing le palat zonga. Da kajing le palat zonga. Da kajing le palat bakraw zonga. Namar kata nakarpa di kamaria bakoj kabai sa katay suti ya ke angel bat kirukoj pada pi kohamen kopara banduai nagbanta junga how try ublay jungi Ublay badan bor baro unis na yangi madalama piki pop jungi unyalam yangi sya kajung bom cukut. Amen. Try to isenay, try to isenay. Christ is
Rom hu blei sha trom but I can do jing su Haki ben real by roba don come on Baba Ya ro ya me Ni namba ni mane Ni ai pen don burom Bangis ngamu ya me Ko try ko blay simple Ko padon borbaro Ko kun marwe upa ko try Jesus Christ Ko kun lang produble Bakit kipo pertre Top yang kacing gerpa Tus ngau senayangi Deitang mami bakun Deitang mami utrai Uwe bahag Deitang mami ko Jesus Mami bayay long play Hajeng ya long kawe Padu men simbaku Haka burong mukbang Trong ini aduai Haka ne kasngi krau jong kain kasem Nasaret ngi duai ru na kabenta kain kasem jungi bar khoj Aiba kanuk sababha jong kain kasem Joseph Kamaria baru Jisu ngilaban bud ya kata kejinglong jong kain kasem jungki Koblei me balamon sngo bha bantrwa hangi ya kanong muna bapernai jong kain kasem bakhoj to ai ha ka jing hbon jong me ba dak babut ya ki hok ki sot jong ka long ying long sem bat ka jing te song jong ka jing ngin la ban kamen ha ka bai nong bom jukut jong ka ying ka sem jong me daw trai jing yu Jesus Christ u khon jong me u be mar basan cha rengkat bat me ha ka jing long ka wei jong men sem ba khoj u blei junom la junom amen Kajimpule na kitab Genesis. Hagito kisngi kakten utrai kalawan hu Abram hagajinyo ipaw. Wating ko Abram ngalong kasti jong pi kabay nong jong pi kansalong kapakraw kata. Henry u Abram ulaong ko try ko blay ayu ken men ayanga. Naba ngayay long klem kun satya. Bat unong yo pateng jong kaying de jonga ulong Eliezer na Damascus. Nang daw Abraham ulaong siyo, hakmi, memshem la ay kunya nga, bat umraw, ya ubalakha na ying jonga, unsalong unong yo pateng jonga. Ti hakmi, kaktin utray kalawan hu, une ubriw, en umlong unong yo pateng jong pi, ukon jong pi unsalong unong yo pateng jong pi. Kumta ulakhode ushabar bat ulaong, to kmit siya bat unyaw ki klor, lada pila aban nyaw yaki. Hangta ulaong hu, katne ki kun ksiw jong pi kin sadon. Te ulangay yaw try, pat utray ulanyew yakata hu kum kahok. Utray lawan jingo e kasara kumba ulaong, pat utray ulale na kabenta kasara kumba ulakular. Te kasara kalapun pat kalakhay ukun haw Abraham hakajing long tumen jong hakapor pa uplay ulakulare U Abraham ulay kartenge ukun jong ya ubalakha na ya ubakasara kalakha Isaac. Kaktin jong utray. Isomo ya ublay.
Kasam shispa apu pra ka number praspa saupulai. Praspa saupulai. Suk long ubriu uba shakting utrai udabayat haki lenti jong men suk men yayan ha bo ubahai men yobang na ching mi non zon kik ti jong mi long ubriu uba shakting utrai udabayat haki lenti jong katra jong mi unlong kung din sowan kung din sowan say so hapo ying jong mi suk long ubriu uba shakting utrai udabayat haki lenti jong ki kun jong mi ken long kum shilut ole balong sao dong mi jong mi suk long ubriu uba shakting utrai udabayat haki lenti jong kum mikir kuyu briu bating utrai nasiyon baro shita unkir kuyami suk long ubriu uba shakting utrai udabayat haki lenti jong bal men yo iki kun jong tunan suk hakan jing suk ka Jerusalem suk long ubriu uba shakting utrai udabayat haki lenti jong Kajing pule nakasithi upalos apostol Syaki Kristan hakolose. Pilong kibala jet jong ublay, kibokoj bat kibai. Tukup yalade da kajing nai nadu donhud. Da kajing sbun kajing singret, kajing jamnot bat kajing yasha. Tu yasha amar kliang, tumap ya kajing singosat mensim ba pi ya don mar kliang. Tumap kumba utrai ulamap epi. Tutap klub yakine ki hok baro da kajing it bat kan te lang ya ki wei pat ban bat kan penjana yaki kajing suk ukres kadai bansen shar haki donut jong pi namar kum ki khot jong ki wei jong ka wei kamet la khot e pi syakata kajing suk tulong barabor ki basingu tu ai bakaktin ukres kan songne kerhai hapi tu hikai bat tu yapen ilam markliang da kajing start baro tu ruai sungu ha ublay nadu ki dono jong pi da ki sam ki jing ruai rublay bat ki jing ruai ba shop msim baro kat kaba phile da kaktin ne kakam tu le yakata ha kakteng utrai jisu tu aingu ya ublay ukpa lingba jong u pi ki kenthai to pen hapo elde hala ki tengah kane kalong ka akor ka bapen subha ya utrai phi kishenrang tu it yala ki tengah wat long ki bato met yaki
phi ki khon tu ko ngo yala ki mi ki pa haki ai baro namar kane kalong kaba pen sing bahaya utrai phi ki mi ki pa wat pen sajathan yala ki khon yo ki ret mensem kane kte nu blai Songo yau blai. Kajing sup ukris kan sensyar hikidonu jongpi to ai bakaktian ukris kan shongne kerhai happy Alleluia Alleluia laka yunon benin Utrai dan ringkat bat pi Ringkat bat piru Kajing pule na gospel bakhoj kat kum o Matthews Kabram hame utrai Enda kiru start kila late no hakmi wangel utrai ula pau how Joseph hakajing posneu bat ula ong Ki George shim yu kunlung bat kakmi jungu bat topet shari Egypt Batosa hangta hadu banganda ong yapi Naba wa Herod un sawat yaw kulung ban penyap yaw Kumta ula Ki George ula shim yaw kulung bat kakmi jung u bat shimit ula pet sha Egypt bat ula sa hangta hadu kajung yap wa Herod Kane kalong ban pendep ya kabau trai ula kran daw nong ya tulupa na Egypt ala khot yaw kun jonga Enda u Herod ulayap hakmi wangelo trai ula pau how Joseph hagajing posneu ha Egypt bat ulaong Ki George to shim yaw kunlung bat kakmi jung u bat to lej sha ri Israel Namar kitu kibalawat ya u ya kajing em jong kunlung kilayap Kumta Ki George bat ula shim yaw kunlung bat kakmi jong u bat ula lej sha ri Israel Henry haba ula yosngeu ba u Archelaus ula long usim ha Judea hagajaka kupa jung u Herod ula ting ban lej shata bat haba lama ham yu hagajing posneu ula lej no sha Galilea Bat ula lej bansyong hakasnong balakot Nazareth Ba enyo penurlong yakaba laong da kinong yatulupa en khot ya u unong Nazareth Ka gospel utrai Kajing ro ya me ko Chris. Kohan men ko para how try Jesus Christ menta kasngi ngarakhe ya kasngi buram jong kaying kasam bakhoj u Jesu kamaria ba u Joseph kaying bakhoj Nazareth ka ba ngi khot it habangi pusan ya kana kasngi kraw kendiat ngin pej ya kilong ying long sam jongi ha kane keperthai kamtame hakine kisngi kajuk ke bamenta larangi pej ya kilong ying long sem jongi menta ngitip ba kalong ke ba hadu kata yang mo life is really challenging ya kilong kepa kilong kemi namar ngitip katkum kaperthai ke bamenta ban yalong kita kibai ban yalong kita kibayaine banlong kita kiba khoj banlong kita kiba yadon kata ka jingelong kawe ha ka jing ha ka jing trelang kalong ka be shisha namar kaparthei hi kaya da komwe kaparthei hi ka ba kring ka ba khat ka ba yalam bakla yangi dai mata kadau habangi pe ya kilong ying long sem jingi menta sisen perkhat kalong ka be do kata ban im kata ka jing im
khoj jengim soti kum kaying kasem dei namar kadai ka perthei ka jungi ka bamanta ka jeng kring ka jongka sagi kam sneu ka jeng khot ka jongka ka jeng penjali panjaum ya ka jeng em badi ka danut ka jeng mut ka jeng perkhat ya ki kam gi jungi bon ki long ying long sem jungi ki pat ki pra ki hapno ha kata ka jungi apa lai sans ing ka bangi ong lane divers ka bing ong akitin nong wei den mata ka daw ko hanmen ko para ha ka ne ka sngi kaying kasem bakhoi jong Jisu kamaria baru Joseph ka khot ka wering ayepi bangin but ya kanuksa jongki bangin but bangin em bangin yajro hakata kalenti ka ba kaying kasem bakhoi anasaret kala im bat kala yaj sisin keli nation perkhat ngila banong kamut ayu kaying lane kaying kasem ngitip ba kaying kadai ka jaka song ka jungi hanre kaying ka sempat kadai ka jing ka ba penlong ya kaying ka sem dai ukpa ka kimi ki khon ki ti bat baro ki member la ne de khot jong ka to kaying ki penlong ya kaying ka sem kli halade bat puson halade kane ka we ge jing kli komud ayu kaying kasem kabajanai ne kababit kababiang kamut ayu pakatheu ayu kata kaying kasem kabajanai ngipej ya kaying kasem jong Jisu Maria bar Joseph ngi ba kadai kaying kasem kabadap kababiang pat kabajanai perfect family kabangi khot lada perkhat mangi sisin perkhat kum gibriu kaying kasem kababiang ne kabajanai yole se ngila benong kaying kabahe kabalsna da gadau bilat kabaying armala ne laimala kabala tab najrong da tiles habar ru tiles hamadan ru da tiles habang yi kum kato kaying ngiyong ma kaying kabadap kababiang kaying kabajanai yole se sisen perkhat ngi perkhat kane kadai kaying kabajanai yole seng yong ba o kane kaying kasem kabai khoj nabar ngi ba kimdon jing kimdon jing pang kimdon jing shitom shu o yole seng yong sa jisin kalong kaying kabajanai yole se kaying kasem kabomdon kata kajing sir bomdon kata kajing ma bom kibadab babiang hakaliang kapisa katengka lane kimdon jing hakaliang ka yo kakot yole seng yong kato kaying kasem kalong kabajanai hanrei ko hanmen ko para ngaong hakmat jungpi kato kaying kasem kabadan kaying kaba armala ne laimala ne kaying jungki latap da tiles ne habar da tiles ne kamadan da tiles kato kaying kasem kabamdan jingpang jeng sitom kato kaying kasem kabadap kababiang hakil yang baro kimlong kita kaying kibajanai ngipej daki khmat ki jungi kum gibriu ngin soong ba kalong kaying kasem kabadap kababiang kalong kabajanai hanrei ko hanmen ko parakan mau dalele kum kito kilong ying ngimla aban khod ki ying kibajanai dein mata kadau ngaong yipi kaying kasem kabajanai kadai balong hadin kanuksa jong kaying kasem jong Jisu kamaria bat Joseph kaying bakhoj anasarat sajisin kabang khot ik den mata kadaw nga ko ban ayepi katto kane ki mat puson ban kumno ki ing kisem jungiru ki dei ban long kum kaying kasem jong Jisu kamaria bar Joseph nungkong na sabe kaying kasem jungi ni dei bandon kata ka jingshania iwei highway pe je ki ing kisem jungi menta hato don sisa kata gajingshania iwei habang ipe ya ki kimi ki pa gijungi khamtame ya ki ying kisam ki badang shu long thamai ha kine kisni ngiyo iba kine kane gajingshania mar kaliang kaladuna palat kajing duna jong kade gajingshania mar kaliang kawan ra ya kajing pa kajing pra ya ki ying kisam kawan ra ya ki jing klumar jong ka ying kisam tang namar bangim don ka jingshania aiwei habang yo
ulok ne kalok yat la ka jong kalenti yat literature office la don ka jing atatin habadon ka jing atatin habamdon ka jing syania wanno ka jing yakan at habadon ka jing yakan at la donno kata ka jing bom suk hakayin kasem bat kata ka jing bom yasuk silok ne situnga ne syukurem ne sing sisem kawan ra ya ka jing ya lat ne ka jing ya pa ya kayin kasem wei ba kane ka jing ya shania mar kaliang kamdon su klempep kayin kasem jungi kamdon su hakata ka jing ya long ka wei den mata ka dau kayin kasem ba khoj nasaret ka khot ka wer ngai pi bangindon kata ka jing shania ngala banong hakmat jung pi kumno ujis u Joseph udon ka jing shania hakamaria habaka Maria lalap bayaka lapun haswa bagian yasong u Joseph u klem don jing atatin hakamaria u klem ong ba uneu khon jong phau dei na wei u don kata ka jing shania hakamaria ba uneu khon u ba kapun uneu khon baka kha dei na ublei om dei ba u Joseph udon ka jing shania tang hakamaria hanrei u shania ru ya kaktin ka ba utrai ula kren hu den mata kadau ki ying kisem jungi ladang idon kum kane ka jung shania jong u Joseph kum bau shania hau blei bad hakamaria ki ying kisem jungi kin jin dalalong ki bajanai ladang ikwa bagi ying kisem jungi ki long ki bajanai ko hanmen ko para ngi dei bandon kane ka jung shania ka bau Joseph udon hakamaria bad ha utrai token nungkong na sabe baro mangi ki kimi ki pa mapi ki khun samla ki ban sathau la ne ba pin sapan long ya ki ying sem jung pi nang ne shakmat prakhat bat puson bah ngi dei bandon kan ne ga jing shania mar kaliang khlem ga jing shania mar kaliang ka ying ka sem jungi kan sapolom ei kan sapat sapra kan saduno ya kita ke jingi ei ki jong blei ya kita ke jing kurku ki bau blei la kolar hangi kan ne ka dei ka baneng kong ka ba arpat ngidei ban ya bar hak ya kekular kaba ngilayak klei mapi kikimi kikpa ken mau kasngi kaba pisim ya kasakramen jong ka jingentu kurim pikular om dei tang hauling do amarwei hanrei hakmat kaduan kedupat piwan kular ya kikular jong pi baru arngut hakmat utrai hidalade hakmat utrai hakmat kaduan hakmat kibabun kibalang hakmat kibaying hasem ken mau haba pilai kular pide ban bad hok ya kular ga jung pi kanangut kilong ying long sem jungi kanangut ulong kpa kanangut kilong kmi jungi hakane kasngi hakane ge juk babad hok ya kular ngat harai ba nakasispa sanporu omdon su kata ka jung bad hok ya kular ngi kular hakmat kaduan Henry habangi mino nakmat kaduan habangi lej ngile da komwei bangimbat ya kekular dei nama takadang yo i bagi long ying lo sem jung ikipait kipra bang kilong kemi kilong kpai jung ikimla su ban bad ya kekular ga jungki dei nama tar kadau ki ngobno ha kapop klim dei nama bangimla su ban bad ya kekular kawan ra kajing ya paja pra kamtame kajing ya plaj sans ing ka bang yong aktin kazi jungi ko hanmen ko para sachisin kaying kasem jong Joseph bat kamaria he dalade ki khot ki wer ya phi kilong kmi kilong pa bat kumjure phi ki samla ki ban sapan long ya kaying kasem jung phi ha kisngi ki ban sabut hakalawe jung phi ba pin bat hok ya kular ke ba phi la kular ken mau haba pikular kamdei ka jingkular kai hanrei pikular daga ktin ka bau turahi dala deu ayapi pikular da kata ka jingkular ka bau turahi dala deu ayapi kamdei ka kami tang na kasur ka jungpi na kasintur ka jungpi hanrei kabami nadu ka danut ka jungpi kabami nadu ka danut ka jungpi ka e ka kular ka ba pilabu hakmat kaduan ka dapat omla ban penlaj omla ban weng no na ka jing em jung pi kular ya kane bat pede ban bad ya kane ka kular ka ba pila khlei ki kimi ki pa bat kum juru pi ki khun samla nang tapat
ngidang la ban ai shibon teli ki point ban puson kum no ki long ying long sam chungi ki dei ban long kum ka ying ka sam jong jisu ngila banong ka jing yamap mar kiliang ka long ka badan kam hadin jong ka jing shani amar kaliang hadin ka jing bad hok ya ka kular jing yamap mar kiliang ka dei bandan ngimla ban lai naki jingduna baharukam kumu breu kum ka breu ngidon ke jingduna ngidon taki lai ki let ki jungi yole si haki jingmod jing perkat bad yole si haki kom kren jungi bad yole si kum juru daki kam ki bangile ngimla ban lai na ki jingduna ngimla ban lai na ki daki jing bakla jungi Henry ngidei bandon kata ka jingkloy ban yamap markaliang haswa bangin yo kata ka jing yamap markaliang ngidei ban pendem yala deh khmat iwe ban pendem ne ban penjam kamot ngadai ban pediang ya kata jing bakla ka junga ban habang pediang ya jing bakla ka junga kadai ban penlong nga ban lej khmat ulok ne ka lok junga map ngalale bakla map yang ngalayaj bakla ya kular ka junga hato don na na pedeng jung pi kilong kimi kilong pa ki bayos ngeu ya kana kasur ki badang don kata ka jingkloi bandong ngala bakla bat ngad lecak mat ulok junga ne ka lok junga map ya ki jing duna junga haba pios ngeu bau lok jung pi ne ka lok jung pi ki wan khmat jung pi da kata ka jing khuslai ne ka jing pediang ya la ka jong jing duna haba ki ong map ya nga pi kloin bandong nga map ya pi ladang gidon kata ka jing pediang ya jing duna baladang ilong kita ki breu ki bakloi ban map mar keliang ko hanmen ko para ki ying ki sam jungi kin salong ki bajanai kumba ka ying ka sam nasaret kalong ka bajanai nang dapat ko hanmen ko para ngidei bandon kata ka jing ya kersyan mar keliang hato ulok udon na kata ka mansim kersyan ya la kalok hato kalok kadon ban kersyan ya lau jong ulok kamtame hakipor badan gejing jenjar hato kalok kadon kajing snutho baulok jong kau turai sitam upendap penbiang ya kaying kasam hato ngakloin banieng hasenda jengu ban kersyan yu yole si kum ngakan thai pimla ban turai hanre pidon pikloin banieng hasenda ulok jong pi ngan kersyan ya pi ilong ying long sam jeng menta hang ne khasi ne chano rukum ju miyo ba kane ka jing kersyan mar kaliang kaladuna habang imdon kata ka jing yeshan mar kaliang kaying ka sem jungi ko hanmen ko parakan mau kan sakelon dain mata kadau ngidon kam kane ka jing yeshan kersyan mar kaliang ka jing kersyan mar kaliang ke bamod pin pediang ya ka jing yo ka jungu dau yo stengka ne sispa pediang ya kata ka jing yo jungu but pihak ban pendapan biang ban karla kadiai da kita gijing don na gijing yo jungu kane kade kata gijing kersyan ka ba ngide bandon haki ying gisem gijungi ko hanmen ko para nang dapat ki ying gisem gijungi kum silok kum sikurem kum sitenga pidai bandon kataka mon banong hooj ngikloi banle ya ke ka bau blei uptha ya pi banle ya kamon jong blei kumba u Joseph ule ya kamon ka bau blei ulap thayu ulaong ba shim ya kamaria kum katanga jong me u shim ya kamaria haba sachisin utrai ong shim ya kamaria bad ya kunlung jisu lej pet shari Egypt ule Israel ule Nasaret ule ya ke ka bau turai ulong kabamod u Joseph bat kamaria bat kaying kesem Nasaret hibarakawe ka khot kaweri ya phi kikimi kikpa ya phi kilonging barakai ban le ya kamon jong ublei le ya kamon jong blei ha ka jing jong phi bat wat ya kamon ka jong blei ka bau blei u kwa ya phi kikimi kikpa ban le ya kata lada phi le ya kamon ka jong blei lada phi pendep ya kamon ka bau blei u kwa ya phi ban le klempep kaying kasem jung pi kan salong kabajanai ko hanmen ko para kumbang itip ngidon kam kine kilai teli hakajing gejungi kajing joblei hakine kilai teli kajing junga ba jung pi joblei kide balong hakine kilai teli kabaneng kong ngidei bandon hasenda jong blei
ngidai bandon hasanda jung blai lengba ke jung duai jungi lengba ke jung duai jungi lengba ke jung atrelang jungi hayeng asem lengba ke jungi e jungi hayeng asem don hasanda jung blai kabar pat ngidai ban ya don hasanda markeliang ukpa pat kakmi padukpa kikimi kikpa balaki jong kikun kikti hasanda jong kikimi kikpa ngimdei ban yai laj iwei na iwei ngidei ban yeng teli kawei don hasanda iwei highway pat nang dapat kajing don senda jungi badu belai kajing don senda jungi iwei pa iwei kum kaying kasem kum sidekhat jong kaying kasem kahap pan long ru yangi bangi don senda bad kipara breu jungi bad kipara marjan ke jungi ladangi don kene kajing don sen hasanda jong ublei bad ki bahaying hasam jungi bad kum juru bad ki wei klampep ko hanmen ko para ngalaban ong ba ki ying gesem jungi baro kin salong kita ki ying ki bakhoj kum ka ying kasem Nasaret ka ying jong Jisu ka ying kasem jong Kamaria badu Joseph ko hanmen ko para hagan kasngi kine ki dei ki mat ki pusan ki ba ngakwa ayepi ba pin shem bat pin persang ban le hakaying kasem jungpi ho yole se habangi persang ban im yakine ne ban le yakine ngimla ban pendap hok yaki ngimla ban le yaki sispa na ka sispa hanrei ngidei ban don kata ka jing persang nadu gadanut dei ka jing le arsa ban rei ngidei ban persang ban im yakine ki nuksa ka ba kaying kasem jong Jisu jong Kamaria bat Joseph ki khot yangi ko hanmen ko para sipor token ngin kemet ya lagi jongki yang gesem bat ha ka ju kapor ngin IT ya lagi jongki yang gesem ha ka yang gesem bokoj Nasaret kabrep ki kema jungpi duai bat IT ya lade kumukpa kum gakmi kum ki khon gikti bat khamtam bat kum juru kisamla ki ban sate ya ka yang gesem ka jungpi ha kisngi ki ban sawan ha kalawe ka jungpi pede ban im pede ban bot ya kine nuksa kaba kaying kasam Nasaret bakhoj kalapan i and yoro ya Jesus Christ cho ngin yang ngin pla la ka jong ka jinget
kene kelimat ko hanben ko para togi wan ra gijing angdot gijingi gijing kwa gijing trang gijingi baro gijing don kam gijingi hakmat ublei kupa jungi Nakabentaw kupa bukho jungi ubishop jungi kilingdo baki katikis bakin pen I nakabenta kabalang balapen kamti ha kajing sumar jungki kajuk kajing sumar balapen iu Joseph bat kamaria yau Jisu ngi kerpat yami kutrai ni gerpa dia me ko try na kabenta kani kerempai kristan jungi bahaki por baro kamtam ha kajing lumlang sngi utrai bangin sngokum ki khon jong ujo ukpa bat shipara iwei bat iwei pat ngi kerpat yami kutrai ni gerpa dia me ko try na kabenta ki yeng kisam balayapat hakeleng keperthei bau blei unisnei kikmik pa baki khon jong kito ki yeng kisam bat banpen benapat ya kejingjot balawan ra da kejingyapat ngi kerpat emi kutrai ni gerpa dia me ko try na kabenta ki khon jongi bakin bot ikinuk sau Jisu bat ban IT yala kejing em hakaban pen priang ya gospel kum kiling do bat kiriunyam ngi kerpat emi kutrai ni gerpa dia me ko try na kabenta kejing yasuk ha kashnong jongi bat kitu kibam pat long kristan kin shakring banyaso bat kabalang habak yo I kejingi e jongi markelyang ngi kerpat emi kutrai ni gerpa dia me ko try Iduai nak benta jungi wei pe wei ki besimenta ha kana kamas ke bakoj ni IT yaki ying kesam ke jungi ba ngilaban bot yak nuksa ke babaha jong ke ying kesam jong Jisu kamaria bado Joseph berkumjur ngi duai nak benta kitu ki ying kesam ki balapai lapra ki bom dan shu ha ke jungi adai jungmot ha ke jungi ha ke jungi trelang na ke jungi long kawei Kito gilong ying losam ki bala ye panlight ki balai shong laka jong kumi kpa laka jong na ki daw ki babon tongi duai botrai un kta ya kedanur ke jungki un penkela ki bamod ye ki bat kindan kata kamen semandong ala bakla yan lai ban pan map bat kedan kata ke jingi map markaliang kenang baka ying kasam jungki kini long biang sajisen ka wei ni wan raru ya ke jing temu jungi iwai pai wei hakmat keduan ke jung blai baro ke jung don kam jung pi ke jung kwa ke jung trang jung pi IT yaki ha ujisu usngap bat unsa penur long yak e ke ba pi pan o ko blai ko pa kine ke de ke jung trua kine ke de kita ke jung angnot ke jung duai ki bang labu akmat jung me ha kane ke sngi Tos ngap kotorai ya kene kijing duai jungi lada kilong kat kum kamon ke jume ngipani kene daw kris utrai jungi amen kanamba lais pa andru kupra Shin putrai chingin jong ya lagi hami shimbaron kisni jonga bangan raya yami shimkini kikti jonga
Toduai ko para baga jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba pedang ho nak ma do blei uk pa badan bor baro To try yang things yang ti jong pi nak benda ka jing ro ka brom ka keteng jung ka jing mentoi ni pada ka balang bakhu jung u ba ro ko wei ngi terwa hame ko try ya ga jing kenya jing pan yesuk da ka ba karpat red baleng ba ga jing ya sai lem jong kamari jong ga kmi ba soti blei ba jong u joseph ba khoj men pan scam ya ki ying sam jungi ha ga jing ej ba ga jing jing suk jong me dau Chris utrai jungi amen. Utrai dan ringkat bat pi ringkat bat Piru token tu ya laki danut ikin ti ki shau trai tong nang utrai blei jungi ka shong hok bat ka dei da shisha kalong ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jukut namar ha ka jing maya jong ka ktin ka balawan lengdo ka jing shai bat mai jong ka borom jong me ka tan shan ha ki khmat jong ka danut jungi khnang ba kumba ngi thu yaw blei ba paw hangi an kring ro yangi leng ba jung u ban e ja ki e ki bangim la ban yo e bad rangkat bat ki banamar kata rangkat bat ki angel bat ki ar ka angel ki kets em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka meneng ngi rwai ki jing rwai ro ya me bat ngi pen bana klem sange Bakun Utrai lagi pan Neng pertai sawada kaburam trong me Hosanna, Hosanna Ton wa you bless Shadron Hosanna you bless Juno Yaro you bawang Hagat keteng utrai Neng pertai sawada kaburam jong me Hosanna, Hosanna Ton wa you bless Shadron Hosanna you bless Juno Da shisha melong bokoj kotrai katame jong ga jinkoj baro namar kata ngikir pad yame to pen khoj pen kentang ya kine ga jing trua jungi dag ba pha yaman sem chung me kum kam jer halor jangki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kamon snobha ula pediang ya kejeng syasutom ula shim yukpu bada kebaingu ya me ula kedia ya u bada lai hala kesenran u ong to shim bato bam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi Haga jugur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badaka imu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim bato di na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai badbom jukut ya kaba enpenme na kabanta jong pi bana kabanta kibabun na kabanta ka jungma pe kipop tole ya kane ban kan mau yanga
Kajung maya jong kajung eight. Ben benar Ya jing yap jong me kotra. Bangi pla. Ya kajing mi pa jong me. Hadu ba men dawan. Hadu ba men dawan. Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing em bad ya ku kuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar melanyew yangi ki babit ban yang khmat jung me bad ban sakri ya me da ke bas ngawret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamat bad kasnamo kres ngin long ki ba lapanya teli ka we daw man sem bakhoj tokan mau kotra ya ka balang jung me kabala priang hasutlang ka perthei bato penjana ya ka ha gajing it rengkat bada Francis ukpa bakhoj jungi uwal bad marwen u bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo tokan mau lemru ya ki henmen ki para sunrang bad kan thei ki balyathia da ka bakarmen ha gajing mi pat bad ya baro ki balkhladno ha gajing snei jung me to padiang ya ki sha gajing shai ka khamat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamarya the soti bakhoj kakmi jong belai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapan sung bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ka jong em bom jukut bad bengira bad pandan borom ya me daw khon jong me uji sukres Dau lembadu badhau kan long hame blai kupa badan bor ha kejing long kawe jong omen sembakut baro kabaram berkejing ro chunom la chunom amen abang iduwai kena kejing duwai ke bakures hiulai kayangi to ken ko hanmen ko parang IT yaki yingi sam gejungi khamtame mapi ukpa gkmi IT lade bapila banbod ya kanuksa babha jong ujosep bad kamaria kokpa jungi ubah habneng kalong kabakhoi kerteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme ha khandeu kumba habneng to ayang yimata kejungbam jungi kabahala kasngi batamab yangi kerangkang jungi kumbang rugi mabi ke bales new yangi badwadi alam yangi sha ke jung pansoy henry de panlaj yangi na ke bas new to panlaj yangi ngi karpat kotrai na ke jung snew baro ha ke jung sbon jung me to a jung suk jung sanya ke sngi jungi khnang ba da ke jung rap ke jung snei jome ngin laj barabor na ke pop bad ngin yo jung yada na ke jung jenjar baro katba ngi dengap khmelenti ya ke jung kermen bakhoj bad gejingwan pat jong dong panem jungi uji sukres namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bo ba ka buram jinom la jinom ko trai jisu kres me belong hagi apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe jeki pop jungi henre ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jingsbon jong me to ahya kai ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mame Ubin babasan syar junam la junam amen kajing sukuturai kadan barabor rengkat bat pi ringkat bat pi tongin ya terwah ya kadak kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi kokun lang ko
trần tu ai chính su yang yi Hak mi kun lang brod jong blay, hak mi ubakin na gipop jong kaparte. Suk yangi kibalakot, syakan na kajung kawai jong ukul lang brod. cô cần rat Am sung hok daman rong apo kaying kajunga, Henry shuong dang dak tin, kaman sim junga kan sakya hi. Kamat berkesnam kres kan ripin kalamingi sya kajung embam jukan. number our spotlight.
sabani Dong ini aduai Kok pa bai snai tam to penlong ya kito kibame pen klein da ki sakramen na beneng bakin ya pertho bot ya gnuksa jong ka ying ka sem bakhoj knang ba haden ka jing tunjo jong kane ka perthei ngin la ban ya don lang bat ki sujinom dau kris utrai jongi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. Ublay badan barbaro unkarku ya pi ukpa badukun badaman sem bakhoj amen tolai suk i bersyukur utrai dekat jengem babha jong pi Ni suamu ya ublay. Kanamba sau pupra. Kanamba sau pupra. Kabrom hau kpa breu kum hau men siam bakhoi. Marang ba menikong ju matar barabor Jinam la jinam. Amen. Ko dano bukuta mu Jesu. Oi snei Ko anga bikiri khoi baro. Tudwain ka bantai Ko mari ka kumi ka jing sngolam. Tudwain ka bantai Hak tem pa breu khoi siam bakhoi. Amen. En yuro utrai Jesu Christ. Jinam la jinam. Amen.